Ngadap de jing sungu yu Blei se sien ni ke por ka mentapat. Ya ka bang yo ban ya kren biang bat pi na ka ni ke ktin ka ba im ka ba non bor ka jong try unong penim jing yu Jesus Christ. Ka ni ke ktin ka ba mi na ke shintur ka jong try ka ni ke ktin ka ni ka ba ai jing im ka ba ai bor yangi ka ni ke ktin ka ni ke ta ken ka ba ai yangi ya ka ta ka jing sha ya ka bang inang la ban snau tho ya ke jing shi sha baro. Tengah ni kesengi ai kublai fi way ya kerteng ke jong Jisu ya pi ki badang shu sengap akan ni ke channel jong ke Potternet but ya piru ki bala ju sengap na ke por na ai kublai markum ju ya pi haga kerteng ke batiang tam ke jong Jisu bangada dwai bu trai nang ger khu pi bu trai nang per slek pi unang e penon kam ya pi na kesengi kam tam pergi fin long kita ki brio ki bi janai ki pen kre ya ke jing wan ke jong utrai. Ai kublai vi ki basngap nang na po jala jongi nagi we digi jala nagi we digi ri ya kan ke khubor ha kan ke sngi ke bamenta ngangai bu trau dan man kren ya pi ha kan ke sngi balai bang akwa ban kren ngi ke jing kren ngi sngi ke dau ka long ba bon na pdeng jong pi dan na pdeng ka jing do jing kermen na pdeng ke jing sosi ha pdeng ke jing khuslai ha pdeng joge jing arta tien joge jing em ha pdeng joge jing shap tieng ru ye ke jing em pi khuslai fi shep tieng ye ki babon deng ta fila duai teng phim yo juba pi ta ke jing duai ke jong fi teng fi sngo kong bala that ban duai yu Blei teng fila sngo ko bangia no ban shikri u ta ne ke khubor ka dei na ka banta jong fi ha ne ke sngi ka bamenta ban ne ke khubor am nga kwa ban pule na ka shiti ke ban kong ke jong Paul shaki koren ke ne ke nong ka ba ar ke khot ke ba khandai ka ong rekat kumba la tho kiai ke ru ba ka khmat kam shim lai I ba ka skor kam shim lai asno ba kam shim la mi ru na ka donot ubreu kilong kita ki ke ba Blei wala bu lupa ye kita ki ba it ye u ngasgo bang ha ga ne ka khot habanga pule ya ka ke ba khmat kam shim lai ke ba ka skor kam shim lai asno ki ba kam shim la mi na ka donot ubreu kilong kita ki ka ba Blei la da bu lupa ya kita ki ba it ya u kabamut em ladangi i utrai ulada tip lupa ya ka ka bangi don kam ya ka bangi kwa ba teng ru em ya kata ka bangim tip ru ka balong sisa ka ba kemen tam nam da jongi ya ka bangim pat tip pan katam ka di ka ba lada yo em aning in da kemen sisa ndangim pat tip ka bukum katar unre u Blei ulada tip lupa lada nga ai daga ni lada nga le daga ni uni ubreu em undas nungu siya uni ubreu unda kemen si siya do kata tadeng tang ong ifi kini kesngi ya kata ka ba phim pat yu I kata ka ba phim pat yu snow ya kata ka ba phim pat miru kam pat miru na ka download ke jongfi kilong kita ki ke ba Blei la da bu lupa na ka banta jongfi ka ba mot Blei am la da bu lupa shwa ba pipin pan ulah ada penkret lupa shwa ka ba phim pat bana ke shwa phim pat tip ke ulah ada bu lupa ya kata ka ba bhatam ya kata ka ba itnatam ya kata ka ba kodotam ka jim ke jongfi tangane ka wai u Blei u bu ya no ya kita ki ba it ya u nga kan mau ni ka por la nga puli ka tin ke jong Blei nga pet yu breu ban kong ka Bible bu tau de Adam bu Adam mu it palat yu Blei do kata udah snow, udah mani, udah syakri, udah trairu. Haga ta ka khpere ka ba Blei la bo yu. Kadon ka jing kren ba Blei, kadon ka jing slok ba Blei. Udah syakri ba mo yu Blei bat kum tangi iba. Blei abu tahu Adam em ani. Hoi, haga di syau Adam klem tip iru yala de. Namar kadang de tang ka daumet. Blei tahu ya tahu Adam bola pelong ini breu ba onda bo ni breu la long breu upet ele di udah snow lengo ani kat ni pleng kalong ha kador ke jenis stream ke jo Blei baru Blei udah tahu janai udah tahu internet udah tahu sisai ha kata ka jing janai ki baro breu empat pan breu empat tip Blei udah snai breu bat kum tahu ni breu snow Blei syakri Blei mani Blei udah na ka presence ke jo Blei sisai Blei mana mar bu i chisha yu Blei am wang ni breu am udang lak udang duna ya ka era ya ka bangan sa ay ka jim ke jemu bala nga ay ka ta mu breu unda kemen ni breu am ani unda lingo
Berkata kadai ke jing sisam, bau Adam umpat yo I dalam ke jong kikmat. Umpat ju asnguru ya ka bakum kata, nani kam shimla miru na ka donot ke jong u. Ya ka bakum kata, ya ka bau Blei la da bu lupa la da pun krek lupa, na ka bentau Adam uba it you Blei. Berkata kadai ke eftif ka im. Adam umpat ju I ka im meno umpat ju asnguru ke surga jong ka. Nani kam shimla miru na ka donot ke jong u ta banga kwa tengah la nga kwa brio. Nani nga kwa mo ya kata ka ba ngani shongkha kom ta ter klem dan kum kata ka jing perkhat aga jing mut ke jing shimla dan ru kum kata ka jing posniu lene umpat ju dan ru ya kata ka jing angnot ka ba kum kata ya ka ba un yo aga jing ke jing Andai Blei bau tahu Adam utip bau niu brio am lada ngale no da kum tu dan ngai no da gani am un da kamen sisa tadi ta aku abang ifi ke ski ke pementa Blei am un le ya kata am ya ka ba phim poi perkhat Unle kata ya ka phim pat ju perkhat iru ya kata ka phim ju posniu iru ya kata ka phim pat ju I kata ka phim pat ju snow haga jim ke jong fi unle ya kata tanggawe ke condition kata ka long la da pi I ya Blei la da bo lupa ya kata ki ai ke yang ba pinyo I ya no step ba pinyo I ningkong yo Blei ba fin da yo I yo Blei ba pinyo I ya kata ka bo Blei ule haga jim ke jong fi ya ka ba phim pat ju I da ka khamat phim ju asngau da ka skor bagam shimla mi da ka download ka jong fi kilong kita ki ki ba Blei la da bo lepa na ka banta kita ki be ju baru Adam am u klem perkhat u klem pat ju mudur ka bakum kata baru Blei la da tip lupa u Adam la da ngale da ka ni unda kemen sisa baru Blei le am no yu Adam u pentia yu Adam khot yu Adam ngale Adam Udah lawan Adam ngangai kadang ke jing perslek ke jong Blei udah nak presence ke jong Blei uyo tia o kala namadan banda o kala nagamadan ke dei hak ke por ke bau Blei usai naka ingkrum ke jong Adam ya ke ni ke breu but anda buladap sina unda pelong unda ladap penbiang dan dong sedong Adam kendit nak kata ke batia ke jong Wala dap tahu Blei nak kata ke ingkrung. Wala pelong yang ke brio baru ada mabu pet lagi kemat juam. Umpat jui ke bakum katau. Ani ngatarai. Ka igen ya. Lesi ke ni ke imru ong Adam. Umpat jus ngau kata ke seru. But abu pet yang ani ka igen ni ke bakum no kan ni. Ya ka bang ngampat jui menu ngampat jus ngau menu. Kampat juan ka jingmut jonga bakum kan ni ka igen ni. Tadi kita bu pet bahaya ka, wi tu, pleng ke ni ke brio ke day, ke siing ke jo, ke dok ke jo. Habu la pet bah, ni wong kumno ke dok jonga kan mi ke ni ke brio, kumno ke siing jonga kan mi ke ni ke brio. Setiap na Blei am, pen mi ya kata ke eki ke crown na pi. Pen mi na pi ya kata ke ba phim poi perkhat, ya ke ba phim paju. Mudur ke bakum kata le se ki kam jong fi feel haki kam jong pi bila trai bun teli rehado mentam ngene ka kam ka fi trai kam roi kam man bha bat fi trai ne ka kam ro am I kum bakan du no bat fi trai ne ka kam ro fi trai na mar bamban se phim sungo bang hiru ban trai ne ka kam tang ba pia ban trai la ka trai nga kwa ban ong fi ne ka ski u Blei un pen mi na pi ya kata am ka ba phim poi perkhat ya kata ka ba phim pat ju mudur ya kata ka ba phim pat ju posniu ro ya kata ka ba phim pat ju I kata ka ba phim pat ju asngau u Blei un pen mi na pi ya ka ba kum kata na mar pi am kila don lupa gi ai ka ba u Blei un pen mi tadai tangaru ya ladi ngam ju mudur ba u Blei un pen kami ngakum ni kumbang ngalong menta ngam ju poi perkhat ngam ju yo I ladi bangan long kum ni ngam ju asngau ladi bangan long ni henry u Blei usai nakata nangai usai bagade kata upelong nga kum ni kumbang ngalong bangai I sisa ya ka kti ke jong Blei ngai ka kamba ke jong Blei ngai I sisa da lo jong ki kmat ngada yo asngau sila da ju ki skor ngada yo asngau ngada da yo I bangada tepru da ka donut bagani baro ka dai ke jingle ke jong Blei Tading time ada mabu pai utip pakai ke jingle ke jong Blei. Ya ka ba umpat jupan menu. Henry Blei ya kata. But haba
Adam iit you Blei u Blei ai lut ho Adam. Baga de kata mo kwa benong ifi ni kesgi la da pi iit you Blei kan mau Matthias nong ban riu kan ke khot pra ga ong kom ni. Namar kata wat long kum kita na ba ukpa jong pi utip ya ka e ru ba pi don kam men shwa ba fin pan na u mut shwa ba fin pan na u Blei la da tip lupa ya ki jing don kam jong pi. Ring ta kwa benong ifi ni kesgi wat ju do men sem wat ju mudur ban phaidien no Blei wat ju mudur ba phin jingai no Blei dai to ai phin eat be you try wala da hapring gi jing ero eat be you try hapring gi jing ero eat be you try hapring gi gi khoram eat be you try namar habo pi eat u Blei un le da ka kamba ka bakram ya ka phin eu Blei ya ka jing gi jong fi ka kwa an play ka ni ka por na Isaiah kan long ban rio pu sao kan ka khot ka sao ka tin ka jong Blei ka ongom ni na bana du men dai ki briu kim shim la snow lim ni yo snow da ka skor lim ni ka khmat kam shim la yo yo Blei na lor jong mi u batrai na ka benta uta u ba apkermen ya u batrai na ka benta jong no kita ki ba apkermen yo try kabumut kita ki ba nget how try kita ki ba shania how try kita ki ba apkermen how try kita ki ba ye yo try ladam ye nyem la ban apkermen no try ladang nyem ye nyem la ban shania yo Blei ladang nyem ye nyem la te ban shakri u na mar ba ye oh ngai kwa banong ifi ni sing tang ni kwa banong ifi ni ka pot ye yo try u try un le ka ta ki ek ye ka ba phim pat ji ya ka ba phim pat ji so ba kam shim la mi ru ka men sim ke jong fi na ka download ke jong fi kilong kita ki ek ka ba Blei la kre lo pa na ka benta jong fi ngada sung kemen palat akan ke singi Adam udah sung kemen bu yo ini ka brio kalau long sisa kan nong yarap ka bakat kan nong yarap udah kemen banyadan bat ka wi tho khana bat ka wi kren bat ka lesi ki plan ni ki mo ani Adam mo ula long sisa u brio ba kemen tam ka perthai namar Blei ula ai ya kata ya ka ba u klem poi pyrkhat ya ka ba umpat ju mudur Blei ula tip lupa ya ka ba u Adam u dan kam. Tadi kita ketin jom Blei ngas tenat mau ban pulih ka ong ni. Genesis no maar dekat bakat pra ka ong. Baru try u ba Blei ula ong ru bit ba uta u briu unsa marway. Ngan taw ya kanong sumar lem ka babiang. Bu try ba u Blei ula penlong na ka khandau ya gi marat ter ngi i. Ban ngi i sisai ka ni ka way. U Blei ka khot ba arway ka ong tiu try u Blei ula pengat how Adam da ka jing sam thia ka bajur uru ula yo thia ula shim ya ka way na kitagi ingkrung joku ula set pat da ka do haga jaka jongka tiu try u Blei ula pelong ka brio na ka taga ingkrung ya ka ba ula la shim na uta u brio bat ula wan lam ya ka how ta u brio baru Adam ula ong ka ni menta sisa kalong kising na kising jonga berkado na kado jonga ya kani on cut kabriu namar lashim ya ka na ubriu ni yang ni Blei la daptik lupa ong ni Adam mem wong trayam kambara yu bu shong marway ambet yu ubriu bu sa marway ka umot yu ngan tao no da katakan nong sumar katakan nong yarap ke biang na kebenta jangwa Adam. Tadi entah aku apa nong ifi kini kesengi. Blei un pen mi bi ke baro kaba batam kaba krautam daga jim ke jongpi katakan long ka jingarap ifi. Katakan long ka nong sumar ifi. Ki jingker ku kaba Blei un le ke jim jongfi am shu up na kan sawan. Shu up bai wado men sim. Blei un le be kata. Un le be kata ka jingker ku kan wan bai la dapi eat you try. Ka jingkar ku kan wan be la dapi shania outrai ka jingkar ku kan wan be ka jim jong pi ya ka ba phim pat chimi im pa jo snom chim mi do no jong pi kilong ta ki e bu Blei la bo lo pa nam ta jong pi la dap store lo pa try on le ka ta nam ta jong pi ta na ong pi wa no pet ka mon ka diang no mang li pai ben sku sei ne bangan im ka jim kum ka to ka jim ka ba man shwa ka jim ka kan jado ka perthai ka jing smo ba jo per em ba biang im ma chkri bi utrai utrai u i ga ya ka do no jong pi ha pi ka jing ka mi ka jing ku pi ju try ka mi ka jing ku na ta ka kwa ban dwai ni ka por ta jong pi ha ka ma ni ka ba ong mi sa isin men na ba shwa bin pan try tip lo pa
Kedua kan ni kapor mta jong fi bo Blei le kata. Kaba shua fin pan le dep ai lupa. Nak mta jong fi ni dua ni kapor mta. Try ni kapor nga aingo ba ngayo ban kren ni ketien ke jong me. Ketien ke ba im ketien ke ba don bor ketien ke ba bang ke ba tiang ke jong me. Try kan ni ketien ke ba ma ai nam tan ki khon ki jong me ko try ki ba kim tip ko kan ra try balai ki yaat ni ke jing le ki yaat coconut ni ke jing khoram ni ke jing song marway ke jim ke jong ki kim tip balai ka long kum ni rei try nga tip coconut la tip lupa ke ke ba men le shwaba ni ki khon ki new e shwaba ki new snow shwaba kin pediang ni kata try la pyrkhat lupa nam ta jong ki pangangai nam ta jong fi ba u Blei le ke kamba ya ka ba phim 4 ju e ya ka ba phim 4 ju snow ya kata ka ba phim 4 ju pyrkhat ru haga jingmut ju fi ne kam sham la miru nak donot jong fi ya ka ba kum kata ko nga kran if kum ju ku slai it bi try shikri u try wat nom susi u try shikri u try mani u try pilan susi gibriu nam u try gibriu kila ban khang if gibriu kila ban kran ben fi menta gibriu kila ban wa dong wa nia fi kila ban kran ki tien ki ba pendo mesim fi renga kwa ban fi kita baro kin ja kin dam na mara ke ka bo Blei le pipin lengo ba ka protegen lengo ba ti gibriu baro ru ki ba kran pendo mesim fi kita ru kin selengo kedua yang kerku fi ni kesni Traun le ekatan ka benda jong fi. Ika ibu le phim 4 ju tip ibu tan. Un sele da kata ka ba phim 4 ju i. Ka ba phim 4 ju sngo ka ba phim 4 ju modor. Traun le da kata tang kata it u tranga dua yang kerku fi. Fin it u try da ka download da ka bensim da ka jingmut. Fin it u try da ka bar jong fi baro. Dua yang kerku fi ka tang jong jisu. Amen ben amen. Amen. Try na kerku fi mo. Si shao da kerku da ka ba kerku pen roi da ka pen roi fi. Tangway, eat you try. Try your cookie, come bless you. Amen. Hallelujah. Yaro ya try ngan pena. Kani jingla ulalepa. Balengan susah, balengan lerang ban pena. Hallelujah. Right here. Yaro yang traungan, hilang ni, kani jing pelaula lepa, hilang balengan susah, balengan lerang ban benar, laki kini, laki cari, nak yang sakam menyia yang mentah, kamu tak bahagia, mesti lapenem, try nang ni prisin, berkira kira sama orang. Laki kini, laki kusan, nak yang sakam menyia yang mentah, kamu tak bahagia, mesti lapenem, try nang ni ngapenem, punya salah mentah, nak mentah, hey, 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 baru, hey, hey. Okay, so say hallelujah, way out, light, hallelujah, light again. Yaro yaro try on. Kani jingla ulalepa. Balengan susah, balengan lerang ban pena. Wajam, hallelujah. Get up door. Yaro yaro try on pena. Get up. Kani jingla ulalepa. Balengan susah.